Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai bang ipriang so bhai pi shakimar khobor menta ka janmit. Nya phashwa shakimar khobor na ka jilla. Ka student wing jong ka nyotrap integrated territorial organization kla IT ka jingtho show director ka school education and literacy ban ujor hlo ka jingpen mi ka jingpen mana ka batang arpsau kenta nak benta ka uniform gran ban ashi school kata ka apun riu tu urempang arajar apun riu bat ka tarik bekhadu ban apply ya ka uniform gran ka long tang ha ka sngi ka bot kata ha ka punyo tu urempang arajar apun riu sembut medirang ba ka jelau bekmi ka tanat PWD road ubah Preston Tensong ula kular ban pensnai ka surok amkoi shnong pedeng pada ki trajaka ki trelang ya kani ula penpah bekeran kumukong san ha ka jinglek kemen rong kusi ula penyai daga dor bashnong amkoi Menteri Kesorkar Pedeng upet Jakatna Social Justice and Empowerment Dr. Virendra Kumar ulawan Shashilong na kebentalai sengi ulaong baka Sorkar Pedeng haringkat ke jengat trelang bat ki Sorkar jela kila bothong ban pin khot ya udrok naga negeri India lingba ka Nasha Muk Bharat Abhiyan bat ulaya tho babenta kila ki klorngot ki samla ki blayasno bat kini ka kinhon Menteri Kesorkar Pedeng bekmi ka Ministry of Social Justice and Empowerment Dr. Virendra Kumar haka atrik leber arajar apohun riu le syong ka jingalang perkhat kam bat ke ofisar ka Sorkar Meghalaya ban panjing khen haka biade bat ke jingpen trekam ki skim benroi per kum ka Pradhan Mantri Awas Yojana ka Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana ka Vatsalya Mission Yojana bat kiwe ki shlam trekam Ka Khasi Student Union North Khasi Hills Eastern Border Area hadin Melayu jengu jor nakipat ba budan uwe ubar jela uba kamela de kubu doktor betip kerteng kumu Syed Nazir Shah uba boru yake klinik klem ke signboard bat ki kot kisla ki ba umbyang haka shnong umraliang ke bahap hapo ke Molasnai Police Outpost marmar keseng kali ban penlong ya ke jing toket hapo ke jing alam jong president usamla Banjab Maring but assistant education secretary usamla Augustine Shadap Ka Forest Colony halau mali ketika surok ke bamsya hikali bawan narum bakin kio shaneng bat la buru dekat no entry hindai bebun ke nonya arshaka kipin ken an da ke bakkiu ling ba ke ni ke surok kum tah ke step jong ka laitrik uleber arajar apu hendriu ki pulit jong ka sada traffic branch kila penap shrip ban yok bat di kinong pen ken an bat kila up haijaka ibakim yo I habaki kio shaneng bat kila yok bat badan kuna arajar tingka Haka signboard ba ke NHCI kelapin yang harut ke surok ba ha Sumerlat bypass Juwai yang kerteng jong ka kliriat la spell dak bakla bat la tho kaliriat hadin bayo I ya gani jing bakla spell dak ka KSU Juwai circle hapo ka jing alam president u ewan mi power kali un pendam no ya gani jing tho haka signboard Ka National People's Party kan sepen benar kertong na kebentaban penyekhun hak election MP Shiteng Samai National Parliamentary Seat hadir melakot ke election Shagari Hills Autonomous District Council. Mentabanya pasya ki kubor na kari. Ki company lengsun hapo kari kelatuan penyat ki lengsun arjung Arab bekerpang na Middle East hak sengi baar. Ban pensuk ya kejuan pai biang jong ki knowledge nangwan ki besakut hakiri Middle East Namar ke jingjur jong ke jingakan art hapadang ke US Israel bat ke Iran. Kinong India ki buan pai na Muscat bat Oman ha kesni baar klapen pau ke jing skosuk habi ke lawan pai biang shala yeng da ke basuk bat klapen pau ru ke jing skongo ya ke jing persang jong ki borsin shar ki belapen biang ya ki lat ki lenti ki belapen suk ha ke let kawan. Ki buan ki dong let nawan ki la ong ba ki la sko kemen bat sko shan hadim ke lahir ha India Kamtam kita ki belit lang bagi kon kiti. Ka Sonia Gandhi ke bedai ke chairperson juga Congress Parliamentary Party lakin thok ting ke jing skap jar jong ke Sorkar Pedeng hak bedai bat ke jing shapin yap jong noi lam ba klik du jong ke Iran u Ayatollah Ali Khamenei hak ke jing thombor ke US bat ke Israel. U present ke AIMIM u Asaduddin
OIC ulah tiating ya ka suar ka pedeng halo ga jing ai jingmut jongka ya ki jella bikin pet ngor bha ya ki dong kershan ke bekershan ya ki Iran hadi ga jing hertma jong ke Israel ba ke US ya ki Iran ki borsen char da penjari da ga jing perking ya ki let kawan ha ka singi baar na ka benta arslenter ha ka lengat hem Kashmir ban penne pensa ya ka suk kasan hadi ga jing ja ha Iran ki pulit jong Southwest District lengba ke Operation Milap kala ban penya kenduk piang bat lagi bahinga sem ya ki shispa kat pramot ki priu ki belajar rangai kintop ya ki lepu wengot ki kena ki belajar nesha rabor bat prapunyot ki rangba ha pedeng ke shitrik urempang hadu ka aru pratrik urempang long ki pulit ke Delhi ha kasngi baar ka jingja ka berpen kendit ya bro hadim berlalan ka jing sendit kuli ha ka weka hotel ka behe baha ha ka district churu jong ka jela Rajasthan ha ka utra jong ka tego hotel ulayap pat langut ki wepat klamen saujur longi pulet ha ka sngi baar kini gelaja ha ka por kumbakat architect men step ha hotel the real tweet ka badan ha ka than bidasar jong ka district Mendirang ba ka jela Assam himenta beswa sarma ha ka sini baar lapan pau ke kedan ba klik du jong ka Assam ha ka kamshna silk ke India da ka boong ba ka jela Assam kedan hadu kenai person naga jing pinmi silk muka ha ka ri bat kumba 2% naga jing pinmi air silk menta punya pai shiki khubor naga lengkri ka perthai Shwaman shim ya ka rai loga jing yarthma di kishipai persha ya ki Iran Presiden jong ka United States Donald Trump la dap penpoi ya ka juk ka khubor duna ya ka hanya pusau sin baga Tehran ka pla satya bandan ya ki nuklear ka White House ka laong ya ki dong thau an jong ka Republican halo ka phang ka America kan job pat ka jing sen shale no jong ki Iran kan sa sharam kini ka jing penpau jong ka White House ka long kum shibenta ka jing kershan ya ka rai jong President Donald Trump ban penjur shu ya ka jing hertma ka bakham he bersya ki Iran hapo ka operation epic fori ka atma san hima sima ka bajur bhag lakhi Washington halo ka jing hertma President Donald Trump ya ki Iran ha ka ba ki nong thau an balakham rangba ka Republican kriyada ba ka ne jing le ka long kat kum ka an kabadan kam kat ba ki nong thau an Democrats lakin no President plus dang ya ka thma klem ka jimen jor jong ka Congress Henry wud kishipai jong ka America kla sha penyap ha ka jingale kat ba kishipai jong ka US kidandon ya ka jingya khun ka bahe persha ya ka Iran ong ka Central Command jong ka United States ka CENTCOM kala ong ba Operation Epic Fari kan kenthop ya ka jingher thma ka bakham he da ka United States ha ka sngi ki bansawan ya ka Iran Mendirang bakdo jong ke Israel Benjamin Netanyahu ulang maki Iran kelapin long sok pedung da ka bahir thma yaki rupat ba kat ba ke Israel bat ka Amerika kelapin le jimut ban her thma yaki le no pada ha ka joko por la airu ke jinyaro yu President jong ka Amerika Donald Trump ka embassy jong ka United States Haria kelamat ya ka jing sha pinjulor ha ka jing sha her thma ha ki atli drone jong ke Iran ha ka jingja ke embassy kala pelu pat kitar kala syak penjulor long kitaran ia dari jong ke Saudi Arabia ha ke step jong ke sengi baar ke baga jia kenat Middle East kala jam syak ke sengi ka basa ke United States limbau Secretary of State Marco Rubio kala kentui kinong Amerika ban mi no mardor na ki benta bukongsan jong ke Middle East da ka pemaham ki jingma ki bersyirkai ki belak banja kendit na ke jia kenat ke belangjur ha ke leng kathan Kishipai jong ke Afghanistan lahir thma persya hikdam shipai jong ke Pakistan. Hadi ke jing herthma de kiling sun bedang shen da kishipai sun jong ke Pakistan ha Afghanistan. Kebaga jing le hasilenter uduran lain kelajam syagasngi ka bapra. Tikitik lagi kubor hakimat kimat tagajan mit kuplek.